megalayapost.news Kinong senong jang senong umroi madan mentagasi kelale menujor sendan shaudisi kriboy persya ya kejing temu ke sarkar ban penkendia ya kejing linti usrok folin ban sasna nado omyam shado malidor habakren sigilap tai kubor hadian kejing kendo DC ba CL marshering paduba ti marbanyang ha kejing don lang kiwe nong senong ke umroi madan kilapan pau kejing songkmen halor kejing temu ke sarkar ban sna ya kasrok folin na omyam shamalidor hande kipan pau pat kejing songsi na markat kem kejing tip na kaliang ke sarkar kilapan kendia ya kejing linti jang surok Syakira nap lom ki bahap apa uput sam kesenang umroi madan kebediru ke jaka kebedan jaka tolong umbam umdi kebelak penyesrim kum kejing im jong kinong senong ketika senong na kaliang kita kinong senong kila kerpat ru syaka sarkar bakadai ban penyat ya keserok na kejo ke jaka bayai keserok selong bypass kumu we ni kinong senong jongka senong umroi madan ni penpau kejing songu ke ba kraw ya u DC ubala sngap ya kejing ut kejing nam kajongi hakabai dei pat kani kejing thmu jong ka sarkar ban penkenria ano ya ka alignment na ka baladon lupa sya ka wei pat ki benta ki balong ki ranap lum jong ka senong umroi madan hakaba na kita ki benta jong lum ki don ki telong ki ba ki nong senong ki bam ki di kung ki nong senong ida song khia ida song ni sutu ba lada kadon kanu kajing le jubor nakaliang jongka sarkar ban peniat ia katai ke surok na katai ke benta kanlong kajing tim yangi kum kinong senong jong senong umroi madan namar ki longyeng ki longsem ni bam ni di da katai ka kadai ka kabami kumun si ongno kadai kajing kerku ko boleh ulah kerku numdan telong kum katai ka telong jong senong umroi madan kabami na pedeng jong ulum larabiti iu larabi pen ki ya katai ka la kalong larabiti nang ni na trairu kani ka ngim artatin bakan saja dei na kata kataw ngi kum kinong senong ni so khai kata we kaba arpat kalong ba kum nga mi khwat na kaliang jong ka yeng jong i parakan si jong a kalong ba kadon kui ka benta ka bahap ka senong barha ka senong do perti kata ka benta ki khot kadika ternak ha katai ka bentaru kat kum ka jing tip ka bangi ni shu tip kalong ba ki ong bakin numya chu na ka existing hinrikin kiu kham shalum bar ngi iba na kaliang ka jong kum ki traja karu ni persya ikani nginum ai ba bakan ya chatai cha kibenta jong kalum nrei lada kiya naka existing ngilong kiba kloy ban aya ka ya ka jaka tem de penwit ya kataka roi ka kiu jong ka dong ka than ka jongi bat nak benta ka jelah hi baro kowe itang dai tai kentien hi ai kublei ti filang baro li pen pau jing so kemen ka bakraw mana kaliang jong DC ulah pen sngo ulah pen skap ha nama bingla submit lang hang tu bat kidur kidar kibaya dei ba kita long kiba ngibam ngidi bat nakaliang ka jong ong ba un susim khiai kan ka kam ban ya kren bat ka revenue department jong ka DC Riboy district megalayapost.news